Da ka jing sokhia ka bajur halo ka jing thut ka boarding electric ka bakha shikha ka balabu jing shkadi ikipaj ba nong song jong ka than nong po khamtam ki khna puli ki bala hap ban prkhre ya ki exam bo pher halor ka ne ka jing ki paj ba nakaliang ki nong elam jong ka new trap youth council HYC nong po circle kala lej bani kendu yau executive engineer ka MECEL hapo nong po hakane ka jing kendu yau EE ka MECEL na ka nong po circle lalam khmat dau samla Richard Dingdo kumu presiden usamla Tony Shela general secretary usamla Mission Tron vice president bat Layasan Ran Langru dau samla Jason Lennox Nongrum vice president ke HYC Riboy district lemba kane ke jingkendu yau EE hadin balatip halor ki jinge bakum katanat kai kendu nakaliang ke HYC kaladawa na kibor bahalor jong katanat MECL bakan kentiuno ya ka jingprukam ya ka boarding khamtam ban penheno yau KV nakal laipulai KV Shaka Shispa Laipu RKV namar bakanongpo kadon daki hajar tli kisnong badru bakanongpo kade ka district headquarter jongkari boy district khamtam baki pai baru kinlaj neki jinge halor ke jingdu boarding electric kaba nakapor shakapor hakane kasi nakalian jongka new chop youth council nongpo circle rangkat nga ba dipit ya ka district mu vice president ngawar ban sendram niki record jongka nika circle ban ikendu ya kibori ba dipit ba hakane kasi ngelayo bani kendu ya UIE bani pek ya ka commercial u kedep bat ngelak pensungau persengap ya ya ka jinge ka ba ki ba ki ya kendu nakapor shakapor kamtam gini gisni kumala ong u samla toni mene ba ka jinglip lait ka ba kha te ka ba pen kuslai ngi kum ka seng kalong ba ki samla ki pen kre ki exam ba per kamtam ba ngitip ba udi bunai ba ngi haban le ki exam te ladadi ba kathut ka kum supply ki boarding pingi ni shai ba kathut ka pule puti bat ada kathut ka pule puti ka consequences kalong ba ka result le se te kala ban nom seiso le se kan de ka result ka basniu te ban laj na kata te ngi wan hang ne ban karpat ya ka bor ka bari page ba namar ba udi bunai ba ki samla ki yele ka exam te kin page ba khanang ba ki samla kin laj ban ya kendu ki ni ki ba ki ya kendu manta te kumban yang kata ru ba ngi songkia bat mensyua ngil ade penekren bat mentang ya keren biang ba pi kanu po nalor badi ka district kota te hadu mata kabidi bat kom supply ki katwat ba namar ba dangyo tang hadu laiku RKB te laiku KB te bat ba ngi sungsu usai ba wat ka borniha lani ka musning la pipet ba kiyo iki hadu shispa laiku KB shispa laiku RKB ti kani ke ka ba ngile se ni tempau ka jing bom sungai ham namar ba pi nalur ba pilong kawi ka district headquarter daki hajar tli kisno pihak ban cover nalur kata lai art OKB pihak ban pendon kam ti kani ka kata shisha ka bidi ba karpom supply ka boarding tengang asu nakliang juga seng tengang asu longba juga ne ka lat patai kubor ngashu kwa ban kentu ya kibor ki ba di page ba kinle ha bidi ba kane ti ka bumut ba ni nakliang juga seng ikwa ba no upgrade no te shen kat bala nak bentak kajing bahalang jong ka nongpo bat kathanyi borok kawe kumbalong hakane kasngi milayo banwan mi syaka office hakane ka MECL nakaliang ka nongpo circle halor ka jingyo jingjor khamtam halor ka jingete ba ka jinglip like kha hakini ki jaka jangi bat kumjuru kadai kapor ka ba ki khna pule la ni ki khna school ki penkhre ya ki exam ba pher te halor kata ni la yo banwan mani kendu umta kasngi mania keren halor kita ki kajing halor kita jing ding ki bakha hagini ki jaga jungi te habang la yo mania keren kedep hado bangila ngila ban yo ya keren batu i te la pensai hangi ba hoi kadon sya kata ka jing ko hagabide bat ka lan jong ka lan kadon ka jing lip ha supply namar ba kadon ka jing thut hagabide bat ka naga bor ka mariang ru kadon ka jing penthut aba kadon ka jing be la air ba ka jing hap hiding ka jing don hiding kisik ki ba ka an ki ba penduit ya ka lan ni ta kada ba ka kadon ka jing thut ting teng ta bat kadon ru ka jing duna hagabide bat ka namar ngi kumpakalong mata kan hapo ka nongpo division de naka namar kumpakalong mata ka haban supply syaki hajar tli kisnang ndai kadang yo tong ba live fly KB live fly KB te ngisngo ban ong la ne ban tentu syaki bor ke badi page ba bakin upgrade no naka ne ka live fly KB syaka shispa live artam khanang ba
kan kanang ba kan long ka jing mentoi yang gi pai ba ba jong ka ne ka dong ka than jing kham tam ko ba long ka hanong po hi ka de ka jaka ne ka head kautar jong ka Ribhoi district ne ta ka daw ngidon kam ya ka lait ka ba chikna kanang ba kan long ka jing mentoi gi pai ba kham tam gi khna school gi ba ki pun khre ki exam fair hai ni ki banai gi ba menta